India mi channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kinong pelat im kilayo i om don dak shu bandang don kibayo banlat im na kajing tua jangka wei ke sekolah Indonesia haka balangit basan kundai ngut ki breu kelaja arngai hadin katuk anes ngi jong kajing persang ban pelat im yaki ong uhe sorkar hang ni kasngi pale kabala penmi kajing sir ba om lap shu yaki breu ki balat im kabenta jong kajing skul bun mala kabadon haka dew lenong ka java kelas tua kensan haka sngi nang kong balala kadba ki kena skul kedang ya lum lang na kabenta kajing dua shting sngi hadin katuk ani sngi jong kajing pelat im san kundai ngut ki breu ki dang sakut bat syatep hapreng kate kajing tua kata hadin bala pentikna ba om dunai ka san ngut ki breu ki bayam ngila penkam da ki kor ki boarding start kum ki therma drone bat ki tiar kat kum kajing start sayan handre om sham la don shu ki dang jong kajing im ong usu harian tu ubadei ukli jong katnat ai jing yaram ki bahayeng hasem ki badon hapreng kajing smok si ktang kila apda kajing smok ya hajan kata kajaka balatua na kabenta ki khubor jong ki ba e jong ki katba ki nong song snong ki badon hajan kate ka skul kila torwai ki long yeng bansa ki yeng jong ki katba ki dang ap khubor ki dor video leng ba katna television ki pen i ki bahayeng hasem jong ki khna skul ki baya lumlang saudong jong kajing tho ban pet ya ka thup kerteng jong ki balai im katnat kala ong baka nongrim jong kate ga yeng kala keno baka kam satya ban ket e kajing khia jong kajing te ha kamala ka ba saw jong ka balam sha kani kajing ja ba